Sa Sdang shisngi ban khangno ya ka Jingthep Kyrteng ki Kyrteng ha Meghalaya kala jurbha menta kasngi u Kyrteng ka seng BJP na pinthor umkhra ubalong ru umintri barim uba AL hek ulong ubaning kong ban thep iki kot kisla jung menta kasngi hadien jung kidon sa arngot ki Kyrteng ka seng BJP uba Ernest Mauri badukot ki ken mintri uba Sanbor Shulai Umintri Katanat Union Science and Technology Ujitendra Singh ulalet langban sinrani kini gilaingut ki Kyrteng hakapor bakilet thep Kyrteng hashwa jongkani unangelam ka TMC ka Meghalaya u MLA ka Nongthmai constituency uba Charles Pingrop ulalet thep Kyrteng mentakasngi uba Jemino Mautho Kyrteng ka UDP na Nongthmai constituency ulalet thep Kyrteng mentakasngi kiwe ki balalet thep Kyrteng mentakasngi kiba wan kiba kren bat kilat pathai kubor Kyrteng yu Chief Advisor Barim Kaseng UDP uba Bindo M Lanong uban yak Ireng kum Kyrteng Shimet na Nongkrem constituency u President Kaseng PDF uba Bantedor Lingdo uba Tarsicius Maulot u Kyrteng Shimet na Maulai uba kwa ban yakun haka Kyrteng ublay haka Kyrteng kaniam uba Starfing unyakun na Kaseng HS PDP Kidon Shiphongut